Kasang United Democratic Party hapo Riboy District kala rakhi ya ka lengkus nam ka ba arundiu jongka da ka balik jingo ya ki khunswat ke badan hapo mausuntai kedi ke jaga sumari ki khunswat kedi ka bala seng da ka Riboy Presbyterian Synod ya kedi ka jingle jingo ya ki khunswat da ka ba ajing rap ki marbam la lam da uba Balajit Rani ubra Vice President jongka UDP Riboy District engkat ka jadang nang ru bar pi we dia ki mengalam jongka seng Ni penpau ke jing song komen ke bakrau agane ka step ke bamenta ni don hang ni agane ka ying ka ba ka Riboy Presbyterian Synod Children's Home ka bu ene ka ying na ka benta ki khna dane ki hap ki barit ki jongi ki ba lasa khunswet ni don agane ka ying akaba ki kum ka synod kala shimti ki banri ban sumar ki bat agane ka por nakaliang jong ka Riboy UDP Youth Wing nge kum kadak kajing rakhe ke jongi kajing dap ka ba Arpandus nem jong ka party ngi wan ban ya don benta lane ban ya kemen lang bat kini ki khunswet ki basa hapo jong ne ka ying nakaliang jong ki samla jong ka party ke jongi bat haju ko por ngi so kemen ru ban yo ban IT ya kini ki marbam naga benta kini ki na ki ba sa hang ni ngi ya don lang hagane ka singi na du presiden jong ka youth wing ki jongi secretary jong ka parents body ki jongi bat kumju ru iba Jeffrey Khamdek balong ru bami khamat nakaliang jong ka state youth wing ki jongi ni don hagane ka por bat kum ka party ni don ki mat ki ba pher bani don benta om tang naga benta ka roi ka par jong ka jela ke jongi ni don ru ka benta na ka benta ban pe ban khmi ru ya ki badon hapdeng jong ka jing semlanot ki jing sem jinja bat kumta ka ne ka singi kum ka dak ka jing kemen na ka liang jong ka party ya ka jing dap ka ba arthun reu snem ka jong ka ni wan ha ka ne ka por ya ka ban IT ya ki ne ki tiar sha ki ne ki khna ki basa apo jong ka ne ka ying bat na ka liang ka party ni pha ya ki kentin kerkhu kerdo ya ki ne ki na ki basa hang ni ba uble no rangkat lembat ki un ai haki ka met ka phat ka basaj ka bakhlain bat kumju ru ban ai ki ka jing singan ka ban sim ka jong ki ba kin la ban im ban song ban sa hang ne da ka jing kemen rangkat bat ki nongri ki nong sumar hang ni i kong malai bat ki we ki ba don ban pe ban khmi ya ki ni pha e phi ya ka ne ki jing terkhu kerdo na ka liang ka party ka jongi ba phin langla ban ai ka jing sakri yo bhatam naga benta kini ki khna ki basa hang ni pan ngi kermen ru ba ka ne ka children's home hang ni kan ai ka jing sakri yo bhatam na ka benta kita ki khna ki badon kam ya ka jing kersen ki jong phi bat kumju ru ban yo ya ka jing sumar ka ba bhatam tenaga leng ka party ngi pen pau ka jing sngongu ba ka jing sokumen ya ka ne ka si ka ba ngi yo ban ya don benta bat phi te khuble si bun kong ngai ba uble no rong kat lem bat phi aga jing im ke jong phi ba kum ju ru ke jing sakri ke jong phi.